ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka Executive Committee jangka High Court of Meghalaya Bar Association hakash potri uya yang azar pasau. Kala penramjur hadok jing Shah Byrngem jangki armut ki Muktiar ki bapau kman kanong ba shilong haki katu kat ni ki runar. Balada ki dangai beteng bat dangya sa na ka benta ki mukodema jangki nongwa jingaram bat baneshim benta haka jing mudui ki nongwa jingaram. Ukurwa belasoi da President Jok Association usi Chakravarti ulang bagi runar kila penting pesmit shushu da ka bathebro artli ki Kuli pistol hapo ka Shithi. Haka jingalang ki dekat Jok Association da ka bekasur kila penpau ba ka ni ka de ka jing tuklar ya ka jing trikam jong kini ki arngut ki Muktiar amtang ba ka penkhen ya ka hokkat kum kariti sinshar bar ki we ki hok long terai hendre ka de ka jing le don bor ya ka nongrim jong ka juk shai. Ka association kala rai da ka bekasur halo ka ni jing Shah Byrngem jong kini ki arngut ki Muktiar da ka ba penramjur haka kerteng Jok Association ringkat ka jing kular ba baro ki nong sa an jong kini ka association kindan be hasenda jong kini ki arngut hakum kini ka por ka ba